sedang jong kena jamnya ngi ai ngu yo blai bula penla ngi bangin ya lum lang kumne kena yin ke bekentang ya ka bagin yo ban mane ban syukri ban pen kraw ka kerteng ka bakoi ke jong u tengah khot lang ngi baro hak ne ka por nadui pastor ki khot komiti balang ya pi ki long pa ki samla bat ke hep ke beret ya kabangin ya runglang syagani ke jimani ke syukri ke jinyo play ha kani ke por kaktien ke jong play ka kentu kong to ya ro yo utrai kopi ki syukri utrai to ya ro e ka kerteng utrai long belakar kui ka kerteng utrai nadu mentang bat hala kerta nadu kabami kesngi hadu kabesep jongka ka kerteng utrai kalong kabadei banyero om hangi atrai om hangi henroi halaka jongka kerteng to ai buram ya ka benta ka jing isnai bat ya ka benta ka jing shisha ka chome ulai dia ban kerku yang ile ba jong ka ni ka jing syukri ka jongi ha ka ni ka por tong ni let ulai ka jing tuai ni ai ngo pat ime ko kunran ya ka jing penla ka jome yang iwai piwai paro ya ka bagin dia don apa jo ka deka yang ka bekentang ho ya ka bagin dia ban mani ban syukri me ya rap ingi ablai bagin snguthu ya ka jing dorang kat ka jeme pedeng jongi pat bagin la shisha ablai bagin mane ka mensim pada ka jing shisha ngida tuai ka jing kerku ka jome ya ka deka por ka bangi don bat ya ka jing alam ka jome baro hamengi buti pen kentang ya ka por dang sa baro haka keteng Jesus Christ ngiduai amen ngine peteng ya kena ji syukri ka jongi da ka bangi ne so lang bani ruai ka nambar jing ruai ka ba khandai pun riu om don haka perthei baro kat ujisu bangan ya ro don hau kaspa kham kodor ya kaspa beneng bahalor kaba khandai pun riu tingin lang bro om don haga berte baro kat ujisu ba nyan yaro don kaspa kam kordor ya kaspa boneng bahalor ya kajeng suai o Jesu Kristus trai ngalai Jeng hon hasyadem ukun Jesu long ka kerteng kaban long jeng hon kaboneng anyai ken mau ya ka chiu nom anda dukas pa bat burom ya ka jing sung ai o Jesu Kristus trai ngalai shem jeng hon
bangan come in you Jesus ai ngan syakri ngan kongu daika tin ya ungan ya ro ai ha uyala de baro ya ka cheng sung ai o Jesus Christ utrai ngala shem jeng hun asya dem ukun Kabenta na kaktian ke jong ublay kabangakwa ban pulih peneng jongi ke kapor kalong hakilai teliki benta na ka gospel umat hios kalong ka bakhatlai ka basau fusau ka probeb ka baar iwe du basan bat kumju ru ka shithi ka badang kong upol skinong koren kalong ka baar ka banyo du shipho kiktien ki ba ongkum ne pat ka hima ki badang kalong kum ka chicken show ya ka balaburi ha ka lengkha ya ka bau briu ula syam bat ula buri te na ka bakmen ula laik no bat la de no ai ki baro kat bau don bat uthiet ya kata ka lengkha kokun ladaman pria kektien jonga bat kan syau ki hukum jonga bat me kat ban pendam la ka skor syaka jingsta bat pendai la ka donut ha ka jing syempang bat ladame yam yawat ya ka jing suthu bat penjam la ka ktien ban yo ya ka jing syempang ladame wat ya ka kum ya ka rupa bat wat benia ya ka kum ya ka spa balaburi kum ta men syempang ya ka jing syep ting yu trai bat men syem ya ka jing tep yo blay Henry ngi kren ya ka jing start kabari jong ublay ya ka ba laburi ka ba ublay ulat mul pa men shua kirta nang ya ka buram jongi ya ka ba omdon na kita ki ba krau batri jong kane ka perthai balai itu namar ladaki itu kin om dalasa nar pnai utrai ka buram henry kat kumba lathok ki ru baka khmat kam shim la yo i bat ka skor kam shim la yo sngo bat kim shim la mi no haka donut ubriu kilong kita ki ya ki ba ublei ula bulupa ya kita ki ba i ya u henry ublei ula pen pau ya ki hangi dau mensim jong u namar u mensim uyit ya ki baro wat ya kita ki ru ki bajeliu ki jong ublei to ublei nio ban kerku ya ka ba pisha skor ka tin ka jong ublei timenta nginyo ban pendap ya ki kam jong ke balang kerpat ya ki ban shim ke ni penta sebab ki prabangit bait baro ni ai kublai pi iwei pi iwei ha kerteng kaban em bandon botam jong utrai nong pen em jong Jesus Christ ni ai ki kublai kerpang ru ya ki prabangit ki bomdon kerteng balang hang nen rei ki bajuan ban pensengan barbor bat ngi kum ka balang na ka we ki jing seng na ka we si utrai si utrai blai un kerkulang ngi baro lembaga ni kapor ni ai kublai kerpang ru yai pastor
Reverend JM Nong Plu ibala pelaj ya kapor ka koridor jung u ban wan ban yidon rengkat bat ngi kum ka balang kham tam e ban sam ya kubon na ktin ka jung blei lengba ka ni ka chan bet kublei shibun pastor ya kapor ka koridor ka plai ban yidon rengkat lem bat ngi ki kon ka balang ha ka ni ka chan bet ngangai scam mo blei ker khu yang ngi lengba ka kubor ka bangin chayo lengba i pastor ha ka ni ka chan bet ni skoturu pastor i wan rengkat bat arngut ki kon samla ni pidang sum haru ipi ka ni kapor ka jing don rengkat ka jong pi ka long ka jing chnga ni kum ka balang kum ka jing pin itu i pastor JM Nong Plu i dei na ka Rivoice Presbyterian Synod i don ha ka Nong Plu Sebngi district but i treiru ha ga Diwan pastorate repat yu orshar bakin lum mi jing ayu bat hadit meladep lum mi jing ayu ini kepat yewe pat irang ba Dr. LKG ban pen kentang ya gijing ayu ini gilong gijing pen benah ele por ini doai ublei ukpa jingi wa pening ya ingu e mi atrai kan rat ba pala yangi ngi wan ban rung ke yeng ke buku kebakantang ya kejame meleri melaker melaras dalas semargi melakerku ikijing im kejongi atrai kanrat mela pala ingi kumni atrai kanrat ngindon ke yeng ke buku kentang kejame oh atrai kanrat bagi nyos ngo ikeketin ke im kejame atrai kanrat melakerku yangi kijing im kijing long do kejongi Baca benta atra kan ra na kijing ku kijome ngi wan ra ni atra kan ra kijing ai kijongi tu isne atra kan ra men ku ki men ben khoi men ben chang ki atra kan ra ki no ki ba pet tra jis kan ra ban pendon kam ta ka puram kijome ban penyar atra kan ra ya ka gospel kijome atra kan ra ila ban ra ap le kan ra ki pon ki jaka atra kan ra ben itu barin yang ini kemunang penem joki try jis kenrat kemni kan kapor try jis kenrat ni tuai gerbang yami bamen don ringkat bala kejong kapalang atrai kenrat men gerku yaka gerbang atrai kenrat akan ni ketayo kebenwan kabalong ketayo aple kenrat kapalang atrai kenrat akabaka district wan pelong yaka jingji yaki dekat jong kamti palang tu isne atrai kenrat bamen kurku atra karat iki jing pen pre paro atra jisu karat ki paro kino ki yai pe yai rinti kham tam atra karat ap ki riu khat ka jong ka balang atra karat kin wan ben tu she ka yeng ka jomi atra karat ki don atra karat ben shimbenta atra karat ni ka kam ka balong ka kam ka kentang trai jisu karat apan sei ki shakri ki jomi atra karat ki ban long apli karat ki khat jong ka kam ti palang tu isneiru atra karat pamen don ringkat atra karat ka baling kemi ke jongi haput mori atra jis karat ki bakani ke sngi atra karat ki don ke jingji jongi dekat kamti balang tu isnei pamen kerku atra karat ya paro atra karat ke jingya chaprang juga kam ke jom yang ti oh bakin yo ik sibun ki syakri atra karat ka balang able karat ak jingdang kam ke jong ka ki kam ki ba pher trai jis karat tu yai don ringkat able karat la ke jong ka balang maka district hi par ko we ni ro able karat kan ka por atra karat ni sngu yami atra karat ba wala atra karat syakri jomi atra karat halang pedeng jingi tu isne atra karat tu pensum pensle udu mensim jomi atra karat ki barok ki nyos ngeu no kan da long atra ka bori ke jingi ke jingi ka nyalam ngi ke jingi hai denti ke jingi an sla jung ni ka putei sngu ke bungo ke jingi nama jomi ngi pan kini paro aka kerteng trai nong penim jingi Jesus Christ amen Tekani ka pora shwa begin sha skor ka tien ka jong blai ngin ya tengi gini ki shokri jungi da ka begin ya so egini ki ruai ka ba lais pa sao komen sim ya shaprang ka ka ding kam khang banga don blai la shat la bun nong shun habor jong unga hun yu soitan sim jingdom un job ru balai spa sao
gading pona bansat kasniu kala ngan kuit no par on ma bat red bat crow ngan lai na jing long rao on rap halen ti klau ngan kelut war ko nong pen empertai do pa men simban pray la no kasngi do te ka ching ai ai pen gloi do ai kan slay Abaroi kapertai pen em yangi Yai kasngi ching ai ai ki kolar mela say namen barem do ai ngan yos ngau trai kak tin jong me ba shai wa berdak lem dang wai ka buram shem Sasisian pat ngashimi kani kabu kani kapori kaban aingo yo blay ubala penla yang ngau syakri barit ujong u ya kabangan yo ban yang hapdeng jong pikum kabalang hang ni hamauro ya kaban ya sami ka kubor ka tien ka jong blay ya kublay ya pastor London sim u pastor in charge kani kabalang bat ba lengba jong i bala phun shanga ya kabangan shim ya kani kabenta ha kani ka si ti ai khublai ipi pastor bat ya ka program committee hi jong kabalang kabala ibit ban shania enga ya kani kabenta ti ai khublai ru ya ka jing priang snobha ka jong pi yang abad ki perlok kecunga kini kepor bat kumjuru ngai kublai ya ki temen besan elek kit khot committee balang ya phi ki long kmi ki long kpa ki samla bat ki hep ki beret ngai kublai lang ye phi iwei baro ha ka kerteng ka batiang ka kerteng ka jong utra ban no penim bi jongi u Jesus Christ habang ayang hangni kabdai syu kasin ka banang kong yanga ngalayo ban isibenta bat hikum kabalang sisien bat kani kalong kasin kabaar tinga penpau ke jing smuk sisien ya kabalang ka baju ai benta na kapor sikapor bat ngawra kani kapor ya ka jingker khu kerdo naka pasrit ke bangadon bat naka yeng hi ya phi kum kabalang bato blai ke jingsuk une kerku ya phi une alami phi une kershan bor ya phi khamtam habang yo snowy tu ke jing pensyai naka liang jing pastor bahakane ka singi utrai banuan hakaba pensajit ya ki khot committee balang induai bau blai undarangkat ye phi on penyo ye phi kum ka balang ye kata ka jing sherham ye ka jing ye ka kam ka jong kunran ka ban long ka jing kershan na ka ban ta ka jing syukri lang ka balang mauro kadai ka balang ka batang shibet hagajing snow jonga Henry kalalong kabalang
kabapau kalong kabalang kabaroy hakiliang baro pat kabasngutenat kalong ba dang men simbanai hakaba pilayo ru yakini ki samut ki temen besan bat ngidon ka jing kermen bakum kabalang pinang ya syakmat bat syaprang hakabor pada ka cingalam ka jong ublay un kerku ye pi lingba kini ki singi ki por ke bangwan uni rap ipi ba pinang long ka syarak hakani ka perthai ka badap da ka jingdom habala dei ka por ye ngai ka bangan pen kre ikani ka khubor hakani ka janmit ngala duai na ublay bun sin ngalong kai ka khubor ka bangade ban kren hakani ka janmit but namar kata ngadwai baka khubor lane baka jing duai ke jonga bat ka jing angnut ke jonga baka ne ka khubor kana long ka jing kerku nakabata jong pi wei baro kabanta nakaktin ke jong blai ka labat ha ka donut ke jonga ka long naka gospel ka jong Matthews kalanong ka ba khat lai kat khot ka ba sao pu sao Matthews ka ba khat lai kat khot ka ba sao pu sao ka Parsi ka jing kat show balaburi pat ka hima ki beneng ka long kum ka jing kan show ya ka balaburi ha ka lengkha ya ka ba ubriu la shem bat ulaburi te nakaba kemen ula leitno bat ula dino iki baro kat baudon bat ula thiet ya kata kalengkha tongin ya leit hublei hakaching tuai long bla ker khui ka kerteng ka jume ublei ubadap hak beneng shijrom ki khneu shatbian melong ublei joki blei bat utrai joki trai ubakhoy ngi aingu pat ime ko kendran akan ga janmien mela penla ingi katni medang penyo ingi kan ka por ka bakodor ka bagini syak skor ka kdien ka jama ka bagini yo bani puson pat perkhat ka kdien ka jama ya rab ingi kan ko trai bakak tien ka jama kan yo bandai haki donut ke jongi ngida tuai ke jing penkentang ke jama ya ke jing bot perkhat ke jongi ki donut ke jongi bat penkentang ru ke sentur ke batengit ke jong syakriu jama baka ke ru ke ban mi no na ke sentur ke jong kana long kanya blai ke jing kerku ya ka balang ke jama baka balang ke jama hang ni kanang roy haki jinglong ke bakan jamesim kanang roy haka jing tip haka jing i yame bat ka kdien ke jama bat ngida tuai ru kerpang ablai bakum ka balang bahkan ka tayo ka banwan kin sayo banjit ya kita kinoye tre hapo ka balang kit khot kom ti balang au blai penyo ya ki prabangi ki jongi ya ka jing skotrai ka jing kit khli ya ka jing i ka kam ka jama ka jing i kham ta mi me ka au blai oh ya rab iki pelaj iki na kanu ka jing penthut ka jing penwet ka bawan ha ka jing kot ka jing khia lane ka jing mut ki chi perkhat ka jongki hanroya blai bakin yo ya kata ka mensim ka ba i jama ka ba perkhat na ka banta ka jing kraw ka kam ka jama bat ban syakri ma ker khui ka balang ki jama bar ka we bat ker khui ka podang sa baro ka ni ka janmen na bai kini duai ngi pan ha ka kerteng ka jong utrai ban pen be jong i Jesus Christ amen
Ka gospel umat hios ka hap hakatup jong kata ka synoptic gospel. Ka bakentup yau Markus bat u Lukas. Kini ki laingut ki nong tho ka gospel ki kham tho ka ju ka jingjia. Namar kata ka don ka jingia sriem ka we ka we. Umat hios ude u lebi u khon jong alpayos ude u tau tax collector jong ka hima rom hak ta kapor. Haba ulai shem yau jisu ularisai no ka kam ke jong ukumunolum khajna. Umat hios haba utho ia ka gospel la kumnu hakisnam nriu phau edi. Ka jingtmu jong umat hios haba utho ia ka gospel kalong baniatu ia ki parajiu bau jisu ude utau mesaya ya uba kinoi thulupa kila thulupa bat ya uba makiru kila apkmi daki spa snem katim jong ka gospel ka jong Matius kadei ka hima kibeneng namar kata ia ka gospel ka jong Matius lakhot ru ia ka kum ka gospel jong ka hima ublei lene ka hima ki beneng kade ka subject lane ka isu ka baki briu hakat ko por kia keren bha lahayeng hasem lahayau lahadukan sya lane dukan ja hakilenti ki sengkien bat ka donru kata ka jia nujor lane ka jia compare ka jongki ya ki hima ki blalek no kum ka hima Babylon ka hima Persia ka hima Greek bat ka hima Rome hakata kapor ru kalak ban lek no Henry ki perkat bakata kahima ka jong tau Chris kan long kahima ka hok bat kan long kahima ka banne bom jukut kat kum nau Isaya kan long ka bakhendai ka banyau habangi apai kan ka Parsi syapang kahima ki baneng ujisu ukwa ban pensngutu yakibriu hakata kapor ya ka jing kordor ya ka jing krau ya ka bor jong kane kahima lada ubriu barok usngutu syai ya ka hima ki beneng ka jing em ka jong u lane ka jing em ka jong ka kan long ka jing em ka bakeladur namar ka hima ki beneng haba ka wan ka pen kelon no ka shop no ia kan ka hima ka berem ka hima jong ka jingdom ka baju sensya ringi namar kan ka hima ong utra jisu kamdei hakmi bakan wan handroi ka hima kalong hapo jongpi haba ka hima ka jong belai kanwan ra ia kata ka jing penthmai la ka transformation ha ka bau pol ruang bau eu badon ho Chris ulong ujing tau ubatmai ka konsep ane ka jingmut ka hima ki benang ka thuru ia ka nongrem lane ka an ka jong belai ha ka ba ki nongbut ki jong Chris lasen syari ki akan nongrem dekat tien ke jong belai ke ka baki riam ki bet ki bam ki di ki perkat ki perdan ki keren ki khana ki trei ki kta barok ka jingim ke jong ki kalong hakan nongrem
kaktin ka jong ublay u Jisu haba open nguthu bakahima ki beneng kalong ka jingken show ka belaburi ha kalengka namar kata haba ong ka jingken show belaburi ka thau ia kaktin ka jong ublay namar kaktin ka jong ublay ka dei ka spa kaspa ka bakraw kaspa ka bangimla bani nujor bat ki ay lane bat kano ka bangimla ban penyerengkat bat ka ay ha ka ba unong ruai shemen simu ong kamen toy yanga ban shem yakane ban ya ka bayo rupa bat kesiar Kipra bangai bei ngakwa bangin dia perkat halor kane ka jingken show ka hima ki beneng ka longkum ka jingken show balaburi ngakwa banon ra iki hakilai teli ki mat ka mat ka beneng kong ka ong ubaminot banuat ya ka jingken show balaburi lane ka kiba minot banwat ia ka jingken show balaburi ka jing minot kadai kan norim hakak tien ka jong ublay nadu ka kitab Genesis suong lada menam Joseph menam yo lakabam kane ka thau ia ka jing minot ka thau ia ka jing trai shitom ka bakan thup mentally physically and spiritually ka probab ka ban riu ka ong khilat shaud khiu me ubajai pde bato perkhat ia ki lenti ke jong u kabadawa ia ka jing ka jong ubriu ban minot ka probab ka baar ka iway ka basan ka baong kokhun ladamen pediang ki ktin jonga bat kan syawi ka hukum jonga bat me kat ban pendam ia ka syuk ia ka skor ka jing start bat pendai ka donun ha ka jing syampang baladame yam yawat ia ka jing sothu bat penjam ya ka tien banyo ya ka jing sempang lada me wat ya ka kum ya ka rupa bat wat benia ya ka kum ya ka spa balaburi kum ta men sempang ya ka jing septien ya utrai ki prabangai bi Solomon haba utho ia ka ne ka benta Ukraine ia kata ia kaktien ka jong ublay bakalong ka spa ka belaburi ka spa ka belaburi ngila ban penseriem ya ka ko bakane ka ri khasi ka bi ke jongi ngilong ka ri ka state ka bariu spa ba hakim marpo khendau ngidon ya kan ka spa jong dawyong ka spa uranium bat kiway bat ka don ka jing ong ru bat ka don ru ka spa jong ka umpniang hakane ka rikasi ka bai ke jonge namar kata kani ka kalong ka jing ka spa lane ka jingken show ka bakodor kanu ka jingken show lane ka spa ka bangin mela ban ong bangin yo da ka basuk anamla ban yo ya ka da ka basuk kum bangilait ban khat siap lane ti mau lane pom ding ka bang isyo ya ki halum Henry haba ong ka spa
kabala kenshow kumya kaksiar lane ki maulanai lane u doyong u uranium ngidon kam ban pelut ya kapor ka jongi ngidon kam ban treshitam ngidon kam ban minot ban yo ban ti ya kata kabala buri hang ne kadon ke jimut kaspa balaburi barabor ka thauru ia ka jing kordor ka jongka kaspa ka balaburi ka thauru ia ka jing kordor ka jongka ke ke ba kordor ke ki ba remdor ka banginam la ban ong ban yo da ka basuk ladang iyo ia kata ke ba remdor dah kebasuk ke kelano ke batador hak ji sisya kan ke pisa ke tengka ke dei ke gordor ke remdor ke lengba da ke spa lengba da ke pisa ngila bantit ya ke barok ki bangi don kam Henry lada ya kane ka pisa ka bangi syuyok pat ya ka da ka lenti ka basuk da ke lenti ke bomhok la ka long ka bakodor penban ka kelatat dor no Henry ke barok ka bangi don kam kum ki prabagai bangin treshitam kaktien ka jongu blai kadai ka jingkan show kadai ka spa kum ong mane ka bangim la banunu jor bat ki ha kane ka perthai ka bas ngosi pat ki banget akini ki sngi ke jongi ngilong kum ki tu ki briu ki basyong haulum ki basyong ying haulum ki barep hautulum ki barep pan lane ki barep kebal lane ki barep sing mo Henry hapo jong utulum kadon ka spa gila ban ong kadon ka ki marpo kendau ki baremdor kum u dawyong lane u uranium Henry habang ngimwat ngimti ngimngam jeliu isus ngau biang bet tang ya kata kabangi juyo na ka jingmi kabatang nalor ki prabangai bi namar kata ngi sothu ya ka spa ka bakodor ka ktien ka jomlai kalong ka spa ka bakodor ka bangi hap banda ngam ka bangi hap banda plutpor ka bangi hap banda penshitom ya ka kat nongut kum ki banget ki badon shisha ya ka jing plutpor ya ka ktien ki jomlai ki ba treshitom hakini kisngi ke jongi ngi kham treshitom ngi kham plutpor banya be ya ka jingnang ka jing start banya be ki kerdan ki ba shakhli ki ba shaprang ngi kham ya be ya ka nami ke burom kham tam lele hakini kis benai ke benang wan delajan kan ke por election POE hak state ke jungi ke jelai jungi ki bri kim dan por ka ktien joblai ki abe ki bandu no ki banjot no ki prapagai bi namar kata kadawa yang ai pi bangin wat ye kan ke spa ban wat ye kan ke spa namar kata kum bekaba pau kini kisngi balai ke jing kerdu yakin nong hikai tongin namyo ong ya pi kum kabalang hasor kabalang jongi hakin nong kendong ngi kerdu bha watang kinong hikai Sunday school ngi kerdu bha yakin nong yalam ki badap de ka tien ki jong blai ki badon de ka tien ka jong blai namar ki duna ki ba
penshitom lana ki bawat ya kaktien ka jong ublay. Habang iwat kaktien jong ublay, ngin salong ka jingker kuru ya ki way. Ka kun ka jong ubli karham, haka ba ubli karham uong ba, kanika kun cu ka klem pentebit yalade haka no ka Bible school lana ki Bible college lana ki seminary uong. Henry ka ju pelut por lai kenta man kasngi. Lai kenta ka pelut por man kasngi. Nang ta kalong kan no hikai ka bakraw. Haka ba kibabun kibakwa ban yo e ka hikai ka juga haka shisngi daki kibats kibabun kibabun ru kibri kibakwa ban yo e ka hikai juga Henry omyam jakashu. Namar kata ki prabangai bi kaktin ka jong balai kalong kaspa kabangidon kam banti bangidon kam banda wat bandam ngam jeliu ya ka bagi niok ban sei ya ka jingkordor ka jongka ka benta ka baar ubaminot banwat ya ka jingken show balaburi usyam ya ka badaka wa kemen ulalek no. Ubaminot lana ka baminot banwat ia ka jikan show belaburi lana ka shem ia kata bat habaka shem da ka bakmen ulalek no. Utra jisu labu ia ka nongrem hakaktin ka jong u ba uong wat te pin sa shem uklam ong wat te penom shem hari ong wat te pensa shem habau briu wat ya ke bau donkam habau shem ukmen lane uhun kamen sim bat ngila ban ong ubriu kat syabau wat ushem ubawat ya kajing start ushem ya kajing start ubawat ya ka spa ulong ubariu spa bat ubawat ya ublay uklalong ubariu blay lana ubriu jong ublay kanu kabangi 3 minut ngi 3 sitom ki prabangai bi ngila ban yo bay tongin dia perkat ladangin syam daladi ia ka ka bangi terang ngi angnut kabamot kapapendap yangi daka jingkemen ngaken mau menemen step ukun jonga ubdang red dang laisnem tam i pentiet ikatu ke kali kini kali kai mo tika jakno hakidiki arsngi wat tidon taki balak hamhe kil penwat ik kali bat long ba ondaula syem ulak kemen pi namar katanga sutu ba haba ya ka ka bangi terang isliang habangi wat bat habangi syem ngi kemen namar kata kasam ka bashispa kat kendai ka ban rupu arbrong ngala syat kemen hakak tin jame kum ubashem ia ka jinglute shibon ubriu ubashem lade ublamat lade uyapher naka jing yatu jengki wei namar kata ki reustat ki ong Christianity is not a religion kabalang Kristan kamde kaniam kai kabakum kabalang lane kum ke bangai ngi hapan skotu ba kai kade ke bamanga mangi iwei pe wei ngi don kam manda mat manda shem ladi
bat habangi shem lade ngi skotu kamba ya kata ka bangile shem don bun ki samla ki bapule Bible deitang habaki ki don program lane don ki bapule bnia ka Bible de habaki don ka Bible quiz lane ka quiz competition but don ru ki bapule tang nak banta ka jabing ke jongki Henry om nak banta ka mensi mat ka donut ke jongki ka don ka we ka khna samla ka badang ki haka National Bible B haka tu ka jingale competition ban spell ikilenong ka Bible anda kala dei ka banta jong ka spell ka tu ka ba nengkong ki chronicle ka ba arp khundai ka ba shpau khatlai shaphang ka ba David ukur khu yo trai hak mat ke jong utau pai ba bat ha ba ka spell ki kentien long ba dei ba ka shu spell ya ka tang na ka ba kala lum jing tip haka jabing ke joka har ka spell ya ka ki khot da ka ba kersoi ka donut jongka kabakada skothu kabakada mat ya ka dor jongka tien ka jau blai bat ka pelong ya ka bakan yam kaspel rengkat dekat umat kebetuj ya ka nama ka mat ya kata ka jislei ka jingkemen haka donut ka jongka ki prabangai pi ngidei banuat ekak tin ke jomblai om dei kumba puli kot khubor lane kumba ngia thu khana ngidei banuat badas ngothu yaka u Jeremia ongru arp khandai ka bakhatlai phinwat yanga bat phinsyam yanga habai phiwat yanga dekat donut baro bat ongru kak tin ke jomblai hangne bau neu briu habau la shem ia kane ka jingken show kabla buri long ula buri habau la shem kane ka jingken show ula buri ka jing buri ka thau om dei ban ong ba kwa ban pen i yano ban ya thu yano Henry kaktien buri hangne kathau ia kata kajing kenkor kathau ia kajing sumar ba kanam sneu ba anam dan mano bantu ia ka lane ban khanglat ia ka kadon kawai ka samla Hindu kabadang lek kelas namar kadai ka kawan ka longying ka longying Brahmin ka perking ha ba yak ban long Kristan lane watang ban puli ka Bible ru Kim Jusha kane ka samla long ba kala yo kata ka Bible na ki parlok bat kala puli bat haba kala puli ru menmit anda haba lakila thia kikimiki pa joka baro king kesem juga kaki bat ka puli ia kak tin ka jong blai bat ka puli kum tam man kamit bat kam kas pelendat ru ia kitu ki benta ka ba puli long ba andala syai haba ka lech kelas ia kitu barok ki ba kala puli ka tho lendat haki kopi ke jongka ka tho lendat haki kopi jongka kani ken kabaka buri kak tin joblai kaba nyeukor ia kak tin ka joblai namar kata ki prabangai bi ngidon kamban buri kak tin ka joblai omdei hayeng hasem lane ki almari lane ki senduk ka jingi ngidon kamban buri kak tin joblai haka donut ka jongi ngidon kamban buri ia kak tin ka joblai haka donut ka jongi upolu ong ka stika nang kong ka ba korin ka ba ar ka ba nyau ka ba sipau henrengi kren ka jing start ka ba ri jong blai ia ka ba laburi
Kabau blay ulat mulpa menshwa kirta khnang ya keburam jongi ya kaba omdon nakiba kraw batri jong kani ke perthei bala itu namala daki itu kin om dala sa narpna ya utrai keburam herekat kum kabla tho ki ei ru baka khmat kam shim la yo i bat ka skor kam shim la yo snow bat kim shim la mi ru na ka donut briu kilong ki ei ki bau blay ula bu lupa ya ki ba i ya u blay ula bu lupa ki ba i ya u ki prabangai be i habangi i yo blay ngi i ya ka tin ka chong habangi i yo blay ngi pule ka tin ka chong blay bat u blay ru open pau hakita ke ba i yo ong ka thien ka jong ublay open pau hakita ke ba i yo ladangim i yo ublay ngenamuat yo ublay bat habangim i yo ublay onam pen pau yaladi hangi ka benta ka balai ke baminat banuat ia ka jingkan syau bala buri haba kila syam kila dino eke baro kat baudon bat ulathit ia kata kalengka baminat banuat ka tin jong blai om dei tang bauat haba uat usyam bat haba usyam udino eke baro kat baudon bat uthit ia kata kalengka ki prabangai bi kanika jing dino eke baro kadai kata ka jing em ka balan lade kadai ka bangi hapan sacrifice ka bangi hapan sacrifice lane banduno kum ong norway siya masim kajonga laga ken kabakor ay ngandu kajonga laga ken kabakor ay ngandu habangi syam habangi soto sisya ngikan mau ya katuka kan nabon sawian habakalai syam yu jisu ubalong ka jingken syau kabakodor ubalong ka spa kajongka kaba omla banujor bat kino kispa kiba kikmi kikpa juga kila kro ya ka haba kimla syuban kro kila bom kila syok ya ka penban kayaine hauji sunamar kasyam ya kaspa kaba kraw namar kata dilot eke bro ka ino eke baro usadu sendasing usamla brahmin hadin baulai syam yau jisu ulai ino yaki jingai hindu ke ulai ino iki jinglong barim jong u barok bad ulabut yau jisu ukpasan ujong udai unong kai mau kordor udai barius pa Henry ubom don kun don ketipat laong ba uni ukpasan jong ulaya lam yu sadus nasing ia kata ka benta ka baka krum ka benta ka syapok jong ka yeng ka jong ka ba hangta la dap deki maulenai bat ka spa ka ba kraw ka ba uni ukpasan jong laong ladamen ino yu jisu ngan ailot hame yakini baro penban usadus nasing ukentah ia kata kejing terwan namar usotu ba ujisu ulong kaspa kaba burui kaspa kaba obla banilujor bat ki ei baro kajing di lane bantit ia kata kalengka kadawa yang ibangin siudor kadawai kador ke barem kadawai yang ibangin ai tilot met bat mensim
bantit ya kata kalong kadawa yang ni bangin ai tilot met bat mensim namar kata kadau upol ha ka shitish ki Filipi kalong ka balai ka banyong Henry kita ki ki balong ka jimen toy yang a yakini ngalanyo ka jingdo na ka batau Chris hot si shaken bat nganyau yaki barok baki long ka jingdo na ka banta ka jing bha kortam jong ka jingtep yau Chris Jisu kiba uba utrai jonga namar kata ngala dino ngala duno yaki barok bat ngalanyo senrum yaki nang bangan yo yau Chris kipra bangai be kanika kubor kanika janmian ka khot yang ai pi wei baro bagi nuat yau trai bagi nuat ekak tien ka jong u kabalong kaspa kaba omla banyan nujor namar kata kan nongrim kak tien ka jong blai lada mangi ngimwat ya ka ngim minot ya ka ngenamla ban syam mla ban ong baka jilong Kristan ka jonga ka jongi ngin sulong kumne ko mangilong ngin sulong tradition ngin sulong rukom mi ke barok kan long hanrei em kan norem kak tien ka jong balai ka badawa yang yangi wei kalong bangin wat bangin penshitom bat ong ba kajing wat kajongi ujisu la ai lopa ia kata kajing kermen haka boong ubawat usem haba usem udino eke baro uburi unyeukor bat haba unyeukor udelot eke baro ban yolot ya kata kahima ki beneng kajingken show kablaburi kabaki prabagai it kahima ki beneng kadikata kabangi sotu ya ka ke baro kabangi trei kabangi ngile kalong banyo hangta ya kata kahima ki beneng kabamot ka jing ka jong uta ubala IT uta ubala wat ubala traisitom ubala ti ubala puson ubala ngam cheliu ya ka tin ka jong belai habula mat ya kata long bahaba ula buri ula nyokor ya kata haba ula syem bat ula dino ya kata kabapen baka jing ka jong ubanget lane ka jing jong ki banget kabamot kidai kita ki belasyak govern lane ki belasyak kontrol hakan nongrem ka tien ka jong blai hakan nongrem ka hima ka jong blai habong ka hima ka jong blai kalong ka nongrem ka jing ka balong hakan nongrem ka tien ka jong blai ngikren ngikhana ngilait ngiwan ngitre ngikta ngibam ngidi ngiriam ngibaj kai baro kat ka bangile kadaban long hakan nongrem kaktien ka jong blai to blai ni oban kerku yangi lembak kini ki khubor ki blabet ki bla sama pedang jungi ke kepor oblai ni rap ingi oblai nam ta kaburam ka jungu amen tongi ne tuai ni aingo ye mekin ko trai ba melong oblai u jongi melong mamekin ko try kaspa kajongi kajingkan show kajongi patang ya me yarap ingi bagin wat ya me try habakak tien jome kapan kan mau yangi bagin wat ya me try baginam arta tien pan lane baginam tharai pada kungwei pat kanya ablai hare bagina wat kanya ablai bagina pensyuta milade kin ko try bat ablai haka jingtlot ke jongi kom ki breu shibon ki chinge ke chiale ka bangi mla ablai ban wat ya me
Namar kata ngidon kami ka jing rap ka jeme ngidon kam ble ia ka jing ai ka jeme ka ba pla yang ikan ko try bangin syam ya me bangin mat ya me kan ko try leng ba ka tin ka ba em ka jeme ia rap ingi wai pi wai kan ko try kan ka por bangin am long tang kita ka bios ngau ka tin ka jeme hari kinong le ka tin jeme ki bada ia syam ya me kan try ki bada sko tho ka dor ia ka tin ka jeme kan ko try balak bangin dino aka barok ki ba pentut ki ba penwit haka jing im jongi ki ki bangile ki kam jongi laki mobile lane laki TV lane ki kam skobha ka jongi bangin dino ya kita ki barok kin kutra bangin ai ka por ka jongi bangin siuspa ho kin kutra ya ban pelik ya ka jing im jongi ka kdien jama bahang ta blengin mat ika hima ka jeme haka do'nut ka jungi kan kutrai ka bangin sya ablai bakaktien ka jeme kan sensyar ka jing perkat ka do'nut jungi baka ai barok ka bangila ngi perkat ngi trai ngi kta ho kan long kan kutrai haka nong rim ka ktien ka jeme ya rap ingi wai pi wai barok abangin mino na kan ka jing ka bakantang ka jeme ngin long kan kutrai ki beriu ki lakut cimut mai ban IT ban syukri ban le ekamon ke jama pediang jing duai jungi kini kepor haka kateng ke jung utra ban open MBA jungi Jesus Christ ki duai amen amen ngi ai ngo yo blai ye ki ban tambaro ki ban la yo ban pendap lemba jong kini kecing syakri kecing yublay ha kini kejan mian tito blay kecing suk undorang kat ye pi barok ki prabanget bi nado i pastor ikinong syarai ke jongi ki temen basan ki khot committee balang ye pi ki long kimi ki long pa bat ki samla lem ki heb ke baren ublay un ker khu ye pi ublay un rap yangi ngini penuai no gini cuma ni gizi syukri cungi dah ke begini ruai kan nambar jiruai kabakat nyo ke jiruai kabakat nyo bat hadien kan ni ngakerpat yai pastor dan sim ben pelaj yangi nak jingkerku penuai kaspa bangilayo kat ka ban syam omla ka jingyo suk ba hari sesok ya ipa don bala yak yang atishu na u penklat dale leru kabakat nyo Aspa bangilayo katka bansem omla ajing yosuk bae ari say so ipa don bala yang tishu na uben gladale leiro gajerong bom laken gajeleu bom laon gajeng em kabakon kador bom la pension ila ban om peserap kun kador kaspa syangi latu kajing pakapertai debaro parkadu
soi ki bajur ki dan kim don borshu kadu karong ki tiu berteng ngashem iten natang ublay kasih kiklur bonel ihap kino asun kacing dok lew katam kacing sau malanu iten not etang ublay batang na ukasuk kami. Barak bawai no kajing syakri kajing ye me au blay ngai ngo bemelekur khui ki benta baro jong kajing syakri kajongi ban melawalam ru ya syakri jong mai pastor pedeng jongi ban penken maungi yo mokor dor balaburi yo bangi di banwat ban IT lot naga benta jong u balong mameko try Jesus Christ tukur khui pastor bat ka ye ngesem kajong I bat kajing syakri kajong iru ikakam kajong me kur khui ngi kum kabalang ko try kenran kham tamagani ke jingjet ke bakentang ke badana khmat jongi ngiango me asngo ke jing duai ke jongi ngi pani kini baro aka kerteng ke jong trai badu nong penim jongi u Jesus Christ ke jingai e ke jong Jesus Christ subo trai ke jingi ba ke jong blay bo pa lembat ke jingi selok bat hyang ke bapen shat bor ke jong men simba khoj kin yai long kin yai sa rengkat bat kireu ngai ru keleng satlak kani ke perthai mentabat syeduk arta bamju kodru. Amen.